Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel. Bad shuwa ba ngin sdang nga kyrpad ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel. Haba sdang jong ka film ngi la ïohi shibun ki briew kiba trei ha kane ka jhat. Hynrei katba ki dang trei hangta, uwei u nongtrei u la kyndit ban ïohi ïa ka synduk jong ka dragon. Bad kumta u la kum pynlait ïa kawei ka synduk. Bad kata ka synduk ka la jan ban artat ïa u khun ksiew jong u kapten. Hynrei donbok u Clement u la ïoh ban pynlait im ïa u hangta na ka sait. Kumta hi uta u nongtrei da ka jingsheptieng u la phet nangta. Kumta u kapten u la ai khublei ïa u Clement bad u la khot ïa u ban trei hangta. U Toby u la ïalam ïa u Clement sha kata ka kamra baroh bad u la ïohi ïa ki mrad ki jingri jingduk ba don hangta. Kumta haba ka miet ka la wan ki la ïalum ban ïa bam baroh shi jaka bad u Clement u la ong ha ki ba u la kwah eh ban long scientist. Katba ka jhat ka dang don ha lynti, ha shiteng miet ki la lap ba ki mrad kiba don hangta baroh ki la shah thombor bad shah pynïap ha uei re uei. U Toby u la sngewsih eh namar ba u ksiew jong u ruh u la shah thombor hangta. Kumta u Clement u la wan ban pyntngen ïa u. Ha ka step ba bud ki nongtrei ki la bret lut ïa kita ki mrad sha sla jong ka duriaw. Haba ki la wad mano ba la pynïap ïa kine ki mrad, kumta ki la lap ïa kawei ka kynthei kaba la jan ïap artat. Kumta u Clement u la sumar bad u la ai snam ruh ïa ka. Ha ka por mynmiet katba uwei u nongtrei u la ap miet ban peit ïa kata ka jhat, kumta u la ïohsngew ïa kawei ka sur hangta. Haba u la mut ban leh, u la kyndit ban ïohi ïa uwei u jingthaw uba phylla bad kumta hi u la pynïap ïa u shisyndon hangta. Ha ka step ba bud haba ki nongtrei ki la lap ïa ka snam ba don hangta bad ki la sdang ruh ban khñiuh ka met bad ki la sheptieng. Kumta ki la sdang ruh ban kynnoh iwei ïa iwei. Haba ka miet ka la wan ki la sdang ban ap miet kumba ar ngut. Katba ki dang don hangta, ujuh u mrad kynsha u la wan bad u la kynrup shisyndon ïa uta uwei. Kumta uta uwei u la lait nangta na ka sait. Haba ka miet ka la wan biang, uwei u briew u la wan sha u Toby, hynrei u la ong ruh ba uta u briew ruh u la sdang ban thrang snam. Kumta u Toby u la ïohi ïa u, kumta u la mrad sha kawei pat ka kamra. Bad ki nongtrei ki la ïoh ban kem ruh ïa uta u briew. Haba ki la lap ïa u Toby ki la shem ba u Toby ruh u la shah kjit snam ha uta u mrad. Sa uwei pat u nongtrei ha kata ka jhat u la mut pat ban phet, hynrei u la lap ba uta u mrad u la lah ruh ban hiar. Kumta ïa uta u briew ba la shah dait na khlieh ki la teh ïa u ha uwei pat u dieng. Bad u la kam ba u la lah ruh ban ïohsngew ïa kiei re kiei ki jait jingthaw baroh ha kane ka sla pyrthei. Haba ka sngi ka la sdang ban mih, kumta ka sngi ka la thang noh ïa u bad ka dieng kaba klang ka la bam lut ïa u hangta. Ïa u Toby pat ki la pyndep nim bad ki la mut ban bret noh ïa u sha um. Kumta u kapten u la ïohi ba u Toby u la khih biang ka met. Haba u la mut ban peit ïa u, kumta ka dur jong u Toby ka la ksan da ka dieng. Bad u kapten ruh u la shah kynrup lang ha kata ka dieng. Bad kumta hi ki la bret ïa u Toby shapoh duriaw. Haba ka miet ka la wan, uta u mrad kynsha u la sdang biang ban mih hangta bad u la pynïap uwei hadien uwei. Kumta u Clement u la ïakhun pyrshah ruh ïa uta u mrad. Hynrei uta u mrad u la bat ïa u na ryndang. Kumta kata ka kynthei kaba kyrteng ka Ena ka la ïoh ban siet ïa uta u mrad na khlieh bad uta u mrad u la pyllait noh ïa u Clement. Ka Ena ka la ot ïa u tyllai uba don hangta, kumta baroh arngut ki la ïoh ban rynkoh shapoh jong kata ka duriaw. Haba ka step ka la wan, u Clement u la ïohi ba ka Ena ka la sdang ban kylla sha uto u mrad kynsha. Haba u Clement u la mut ban ai snam ïa ka, hynrei ka Ena ka la kyntait. Kumta haba ka sngi ka la wan biang, ka dieng ka la ksan na ka met jong ka Ena. Kumta ha kata ka jingjia lah ban leit im tang u Clement. Ka film ka la kut, khublei shibun.